Kakong sarita lingdo kakurum MLA berim kamaulai ulit founder SKG lingkat bat kispa ngot kinong Krishan jongka haga janmet ka hinyo terek rempang arjar pulai kila syemya kerai ban ajing Krishan bapurayo kertong ke NPP nakate ka constituency uba table lang pathaw ha ka election MLA arjar pulai ka ban long ha ka arpenyo terek mentau benai Kumban Sukro pagkakong sarita kalay konyak election MLA arjar kat pra na ka People's Democratic Front Hendray kaklamla ban poy siya katong dalap diang sobhaya ka jing Krishan kakong sarita bat kinong Krishan jongka daw ba tay borlang ha ka jing lang hapun muri ni don kam yung nong mikmat uban don ha ka snong maulay uban sa ha ka snong maulay uban kit ban ba ka snong maulay ni don kam ta nong mikmat om day nong mikmat ki man syong sabar nong ka maulay namar ka snong maulay ka di ka snong ka he ni don kam ya ka jinglong singan ha ka snong lejong banya tre lang ba la ki pai ba ki don ka no ka jing ru ilong ibala kloy indon ka mensim jong ka jing sngourit indon ka mensim jong ka jing yo pai ba namaru pai ba uday ka yit khmi ye ki nong mi khba ka yit khmi ka jing don kam ka babun ki kam pen roi ki babun ka MLA scheme ka di ka he habay du jor ha por bidan ni ba found strong ka ji ka MLA scheme i pendap kumno ban pen biang ye ki nong song snong ki development iwan ra te kumta nakaliang jong ngahi nga kerpat iba tebor pothau balada pijop pinlong ka jingker khu ka bakram na bentar snong maulai ki kampen roi ki babon ba pidi benle bat nganang yamir jinggot bi ngong ka don ko wi ka snong ru ka ba ong nginum tre bali thebut ngong ngai thu hai ngong pe ka don ka ta ka snong yung em tongin se tre lang kong i ban pen bet pen biang ya ka snong maulai bro khoi ti nakaliang ka jong ngahi nga ai man si me i ba ka jing tre sitom ka jong hi inlong kum ba founder strong ka ji inlong kum ba founder strong ka ji inum yo siliang khmat inum kwa ba kinong mi khmat kinlong ki ban yo siliang khmat Napat pa ka ji sok man nakani ka por ya i kong sarita balong weni kilong keme i balong ru i kurem jong i XMLA XMC jong i ba founder strong ka ji bam kwa hedor blay ya kata kacing ringkat mat kinong yalam nong Krishan ki jong i ya ka bakilawan nakani ka jamit ka bamanta ban khat inga banidan batalang namar bakikwa ban ai ka jing Krishan nagaliang ka kunhun ki jong ki nagabanta ka jingkala ka ngidon kam baro banwanra apo krisnong molai ki jongi kumba piye ni ba faung namar mairi lelam yanga hausa marja khasa shapi bapin phai lang sangaru banyarap yanga ngets kam ba tu ka jingi ki jong pi ba faung kan wan lang ha ngaru bangets kam ba ta ka jingkal khu ju ka yin ju ba faung na ka di ka jamit baglawan ka di ka jingsan ngets kam bangin sapoi syakata ka benta ka bangidon ka jingtu ka thong nagabta bangin syakri ya krisnong molai bi ki jongi Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa